Ki pulit ka Filipin kelayo ban penyap no yu erang jong ka kenhun king atiar Abu Sayyaf ubadon kti halor ka jingsha krai kli jong ki khatsan ngut ki briu nanor ki weipat ki kam pentriam bashir khai uneu erang ka Abu Sayyaf uba kerteng u nawapi Abdul Z ula kelon yap ha ka jingyale bat ki bor pulit ha ki benta jong ka deulenong Bazilan Islan u Abdul Z ya uba latib haru kum u khatan udei ubadon kti halor ka jingsha krai kli jong kumba khatsan ngut ki briu kata kebakan tup ya sipongut kisipai Filipin bat arngut kisipai Duriau ka Vietnam kibala syara bor na ka jahat ka Abu Sayyaf bat ka bangsa moro Islamic Freedom Fighters kidena pedeng ki kato ka neteli ki kenhun king atiar ki badang peteng ban yakhon na ka banta ban yo la ka jong ka jinglai lut ha ka than chathi ka Philippines kata wat hadin baka kenhun king atiar moro Islamic Liberation Front kalaya soy ka sos kular yate jingsok bat ka sorkar haus nem arjar khatsau ki pulit ka Philippine ringkat ka jingkershan dakat tanat sentiat ki sipai kilio ban penyap no yu nawapi Abdul Z ha ka jingjaya terkuli ka pelajia ha ka mit sngi balang balala ha ka soriet ka thain rut Duriau jongka Haji Muhammad Ajul hapo ka deulenong Bazilan Islan kata hadin katok neta yau jongka jingbut din ong ka kubor he pulit